Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. Iwei i rangbah iba shong ba sah ha ka shnong Umsaw Nongkharai, kaba hap ha ka Ri Bhoi District, i Bah Tony Shylla bad ruh iba bat kum u Secretary shnong. Mynnin mynmiet bad ki katto katne ngut ki samla kiba dei na kajuh u shnong ki la ïoh ban shimti ïa u mrad slow rollers na ka ktien jong ki nongñiah trok, ki la leit rah sha la ïing namar ba i Bah Tony Shylla i don ïa ka jingthmu ban ïada ïa utei u mrad. I la ong ruh namar don bun ki briew kiba shim kabu mynta ka sngi ka 12 tarik, utei u rangbah Tony u la leit ban aiti noh sha kiba dei peit ïa ki mrad khnang ba ki lah ban leit ne buh sha ki jaka ba kham pajih na ki shnong. Te ki dang ïa pynjih, te u rung hi hapoh trok. Te kim tip ba la don lypa ne hapoh trok, te ki ïaid kham shakhmat kan, ki ïaid ki kyndit te ki wan. Kat ngi namar ki ïa. Em, ne ka. Ne ba ïa kem ne. Tang ine iwei sa dait por ba kem namar ba u dei driver trok na poh Assam. Ne long, ne long, ne long. La ïa, ïa. Ha? La Umsaw Nongkharai. Ha. तो ये जानवर में, स्लो लोरिस में आप कहाँ मिला है? इधर में रुका था ना अभी। हाँ। 2-5 मिनट हुआ, दोनों नीचे में आया, पटक से धक्का इधर में सीट का बोन में आ गया। तो ट्रक का अंदर में कैसा घुस गया? वो तो घास का पास में रुका था, इधर पेशाब करने के लिए हम लोग। अच्छा, अच्छा, अच्छा। फिर इधर में वो निकलता नहीं है, रस्सी लेकर या नहीं पकड़ सकता है। फिर आके इधर में देखा कोई आदमी नहीं है, फिर देखता तो आप देखा है कैसा घुस गया ट्रक का अंदर में? नहीं देखा है? नहीं देखा है। तो उस टाइम में था, हमको तो बोलता है इधर में क्या सामान है। नहीं, उस टाइम में जो ये जानवर अंदर में घुस गया, आप कहाँ में? हम लोग नीचे में था दोनों। नीचे में? हाँ। अच्छा, अच्छा, अच्छा। तो फिर वो गया अंदर में, हमको दिखाता है ये क्या है, फिर डर गया, फिर इधर में जल्दी आके साइड किया, फिर इधर में आदमी ढूंढा, नहीं मिलता है, लाठी लगाया, हाँ। इससे भी नहीं होता है, फिर देखा आप लोग का दुकान खुला है, फिर आप लोग को बुलाया है। ठीक है, ठीक, thank you, हाँ, thank you.